Kakam, kaban nangkong kaba pile haba piki menstep. Hato pikta ya ka phone jong pi ban pek lani ban scroll ya kilat bathai khubor ki ba pher hapo jong ka social media. Ne fisdang ban bonkam ban le ya ki kam jong pi ki ba man la kasngi. Lani pishim ya ka por pi kendiat ban ya sno par uta uba a ye pi ya ka ni kasngi. Bapin im. Uta uba tip tikna ya ka ka ba up hakamat jong pi ngan kali pi ya ka weki jikali ka ka ba la banjia la da fisdang ya ka sngi jong pi ryngkat bat U Blei la da pi it ya ka khlimat ka ba nangkong jong ka step jong pi hau kumno ken kata kan pengkela ya ka jingim bat ya ka jinglong jong pi kumno ka la ban pengkela ya ka jingyo I jong pi bat ya ka jingiat jong ka sngi baro kawai badro ya ka jingim jumpi baro shi jingim menta ka sngi ngin ya kren ya ka taka benta ka bor banstang ya ka sngi jumpi ryngkat bat U Blei bat kumno ka jingle ya ka ne kawai kan pengkela ya ka jimut bat ya ka jing berkhat jumpi kala ban wanra ya ka jingsuk happy bat ya ka jingthuh jumpi bat haka bakut jong kane ka video fin sayo I kumno ka jingstang ya ka ski jong pi bat U Blei kala ban pen kala om tang ya ka step jong pi om tang ya ka ski jong pi Henry ya ka jingim bat ya ka lawe jong pi kan ba pdiang im pdiang sa hasla jong ne ka berte namar ka tangan ong pi topek ya ka ne ka video junga hado banakut namar ka ne ka jingle kala ban long ushabi uban play ya ka ta ka jingede ka ba kham jaliu bat U Blei ka jingshai kabak ham syai ka jingkren kabak ham bon sya ban ya ka bangilawan perkhat tongistang akan ne ka juk kabat thamai ka jingim kabaya stat marsen khi na jing thiah jongi ni stang ban mare ya kita ka jing mare ki ba bonjat ni stang ban be ya kita ka thong ki ba bonjat bat nado kapor kabangi kendit ni syatan haki ba bon kilyang ka jingdawa haki kam ki jam ka jingkit khle but ka Jingmyntoi but what ka social media kila ban bamdo ingi daka basuk teng kini ki bar khoj ki bam ya ka jim jingi what hashwa bangin di ya ka shastap jingi Henry hangne ka don ka jingkali ka bangi baro ngi don kam ban kali yelade kat no sin ngi sange ban penlong ya U Blei kum ka jingthamu ka ban nangkong habangi kendit na ka jingiathuhkhana jingi kat no sin ngi bo kerpang ya kita ki por ki ba kodor ban nangkong jong ka sngi jongi ban penia sno bat ban yo sngo no bat ban khot ya u ha ke jingthuh jong ka jingstang ya ka sngi jong pi bat U Blei kam de tang ban pendap ya ka kamram niam lane ka long tang ka ka ba shu pendap rukom ka de shphang ka ta ka jing pen ya de ya ka donut ka jongi bat ka donut jong bat ailat ya ka jingdon jong u ban yalam ya man la ka wei pa ka wei ka senjam ka ba phishim ha ka jim jong pi ka de chipang ka rukom ban stang ya ka ski jong pi da ka jingthuh ka jingsuk bat ki jingkular jong haba fisdang ya ka ski jong pi bat U Blei phimshu ieid lynba ya ka jinge lene ya ki kam ki jam ki jong pi phibo ya ka nongrim na ka benta kiwei pat ki baro perkhat ya ka kum ka jingtei ya ka ski jong pi halor mau siang baskem ban ya ka ba ailat ya ka ta ka jingdawa jong ka perthei ban penbech kumno fi sngew fi perkhat la nei file la rangi phai na ka proverb ka da khot ka basan ka ba hendru ka ongkum ne to shania ha utrai da ka donot jome baro but what shania halake jong ki jing shampang ha ke lenti jong me baro to pendem hau but to penbech ya ke lenti jong pi haba ngi stang ya ga sngi jongi da ka ba it ya ke jingthuh but ya ke jingkhuslai but ya ke jingkren jongi hau Blei but ngi ong ko try ngi shania hame khambon ban ya ka banga shania halade but habangi bo ya ka taka jing shania jongi hau Blei penbech ya ke lenti jongi uni yalam mingi syaka lenti ka ba yalam syaka taka jingsuk syaka taka jingkren but ka jing dabyang
kawei na ka Jingmyntoi ka bakrau tam ban stang ya ka sngi jong phi bat U Blei ka long ka jingsuk ka ba ka wandra kat no sen phi la mare stet hakikam kijam kijong phi kiba phi chutre man la ka sngi kiba phi sngo khuslai sngo jinjar sngo ban khia le se ka de ka kam ka jong phi ka ba phi hap pandep ha ka por ka ba bu ka yo le se ka de ka kam ka jam ka bala bu na ka manta jong phi ba phin pandep ya ka ha ka por ka bala bu na ka manta jong phi ba phin pandep ya ka neru hap ban pandep ka neru ka hap ban pandep ka tairu nga hap ban pandep bat teng teng lada ngam la sho ban rai ngam bu teng no ila ke jong ki kam ki banga hap ban pandep kala bande ka jingshim ya ka no ka jingrai ka ba ne ki jingbom tikna shphang jong ka lawai ka jong phi la ka long kumno ro haba phila punlut ya ke ta ki por ki ban nang kong ai jong phi bat U Blei ki e baro ki ba phalla kin se jalong ha ka jim ka jong phi ka download ka jong phi ka stang ban yade bat ka jong u bat ha ka jaka ban penbet ya ke jimut ha ke jing kulumar saudon jong phi kala long kita ki ba penshong nong rim sbak ha ka jing suk jong ka kitab Isaiah ka nong ka ba art henru ka da khot ka ba lai ka ongkum ne men bat ha ka jing suk bajanai ya uta uba penne ya ka jimut hame naba ushania ham haba ngila bo ya ka jimut jing perkhat jongi U Blei haka bastang jong ka ski jongi ni khot ya ka jingsuk jong u ban sumar ya ka donut ka jimut bat ka jing perkhat wat ladangi kendo ya kino ki jing haga jim jongi ka wei pat ka benta ka batan bor ban stang ya ka ski jong phi bat U Blei ka long ban pen scam ya ka jingede jong phi bat kumbalong haka no ka jingede katba nginang penut por iwei bat iwei kata ka jingede jongi ka nang jilu ka nang scam haba phi penlong ya kata ka jinglong ban wat nungkong ya U Blei haga por ka ba phi khi mistep phi thau jaka ya u ban kren ya phi bat yala mi phi bat ban pendap ya phi da ka jing start ki jong perkhat ba haba phi penut por haga kten jong Blei bat haga jinduai hashwa ba phin stang ya ka ski jong phi bantawa ya ka jing perkhat jong phi king atiar yelade da ka jingkisha ka bor bat ka jingpej na ka liang jong ka gospel Matthias kalon ka ba henru ka khot ka ba lai pholai ka ongkum ne henry phi ya wat shwa ya ke hima jong Blei bat ya ka hok jong u baro on sa ai lang tam happy haba phi bo hakmat ya U Blei ki e baro ki wan haka jaka jongki haka jim jongpi kin wan iwei haden jong iwei pat henry ngan ong phi phim de ban sngewthuh bakla haba phi stang ya sngi jongpi pat U Blei kam shamut baki e baro kin yat bej kin yat renti kat bakum ka jinduai kat bakum ka jingpan jongpi henry ngan ong phi wat haba phi stang ya sngi jongpi pat U Blei pindang kendo ya ka jing ya ka jing penthut bat ya ka jing penkyang henry enda fi la pen scam yalade hakmat jong Blei fi la ban shim ya kita ka jing sngau da ka jing sngau ka bathamai da ka bor bat ka jing karman fi la da pen kan mau yalade ya kita ka jing kular ki jong Blei bat habab himat ya ka jing start bat ka jing penya jong u haka ski jong phi haka jaka ban shim ya kata ka jing ban khia lani ya kata ka jing ya kata ka jing ting phila ban jubab da ka jing namar phi la da pen shong nong rim ya la de hauta babat ya ki baro hakti jong nagbanta jonga marwe shimet kane ka jingle ka wandra shisha ka jing pher hakiliang baro haka ji im jonga ngajustang ya ka sngi jonga da ka jing mara estat marsen khi na jing thiah jonga na bon kam haki e jong ka perthei ban pen kedang yo po ban pen ban pen ya ka spa ya ki hima jong ka perthei henry suki pasuki kat ba ngastang ban sngewthuh ban it yala ka jong ka ji im jonga U Blei marsen khi ngabon kam menshua marsen khi thiah na ki kam na marsen khi na jing thiah jonga ngabon kam haki e jong ka perthei ngastang ban pulekot ngastang ban mara step ngastang ban shim ya ki jimba mat ngastang ban tre ya ki kam ki jonga henry kini ki baro kimla ban urlong kat bakum ka jimut ka jing perkhat jonga bateng teng haba kita kimlong kat bakum ka jimut ka jing perkhat jonga ngantap da ka jing sngausi henry teng marsin khi na jing thia jonga nga shim ya ka phone ban pe ya ka ki
ban pe ya kita ki email, ban pe ya kita ki message, ban pe ya kita ki post hapo jong ke Facebook, ke Instagram, hapo jong ke WhatsApp, bar kiwei pat ki social media. Bar habang pe kumne ka rong pun ban da kata ka jimut ke bas new. Habang pe ya ki khubor ki ba bonjat ki ba ya keleng saudong jong ke perthe ka penjabo ya ka jimut ke jimper khat. Ngalabu lupa da kita ki bas new hapo jong ke jimut ke jimper khat jonga marsen khi na jing thiah jonga nga shim ya ka jong ko phone nga pe ya kita ke notification nga pe ya kita ke message shapang jong kita ki jingjia ki ba ya keleng saudong jong ke perthe shapang jong kita ka post ka ba ki pro jonga ki post sha ki lek menen ke ki ba menen ke ki kergem jong ki kumno ke jim jong ki ke long but habang pe ya ka jim jong ki kumta ka wan no kata ka mensem jong ka jingya nujor ya ka jim jonga but ka jim jong ki barabar fin lap hapo jong ka social media kata finang nujor ilade kata finang compare ilade but kiwei kata ka jim jong pi ka nangop Henry lada finang man bu ya U Blei ha klido ha ka jim jong pi lani fin bu ya U Blei ha ki benta ke banangkong number 1 ha ka jim jong pi kalong kum ka jingbam step na ka benta ka jabing jong pi haba phi kendo ya kino ki jing U Blei hi un pen shai len ti pi un ai ya ka jimut na kam ta jong pi ke ai ka ba phi de ban le bat ka ai ka ba phim de ban le Henry habang alas tang ban IT kendiat ya ka por jonga ya ka por ka banangkong jonga sngi jonga U Blei nga penlut ya ka por jonga ban duai ban pule ya ki jingthuh ki ba khoj ki jingthuh jonga par Henry na ki jingthuh ba khoj bat nga puson ya ki ta ki kinten bat teng marsen khi na jingthia jonga ngamle Henry nga nangkong shuang nga ai ngu ya U Blei ngamle Henry nga shu ai ngo ya U Blei nakamanta jong kata ka sngi ka bathamai but shisha da ka bale kumne ki wan kita ke jing penkala ki ba khrau ha ka jing jonga ka jimut ka jing perkhat jonga ka kala ka jinglong jonga ka kala but wat haba ka rukom penyat ya ka jing ru kala hakaba haba ki jing ki wan kumno ngan react lani kumno ngan respond ki kala kalong ke ka ba phla habang ibu ya U Blei hakmat ban ya ki baro ha ka jim ka jong phim de ban penklumar yala ka jong ka jim jupi wat lada kalong tang san minute lani 10 minute kala biang ka ka ba U Blei don kam kalong ka jing thmu ban stang ya ka sngi jong pi bat U Blei bat U Blei un pli ya kalat ya u bo un yaj ha ka jing jong pi ha ka rukom ka ba phim shem la muntur kumta kumno phin penlong ya kane kumta kumno ba phin penlong ya kane bakan long ka jinglong jong ka jim jong pi baro ka stang da ka jingle ka baret Henry ka batesta phim don kam ban khie ban penlut ya ki por jong pi ta ki kenta nak benta banduai bat ban pule ya ki tin jong ple lynda phi kwa hi ban le kata ka yai la ka jong phim dan kam ban pule ya ka ten jong ble daki ar laiganta ha step ha shwa ba pin stang ya ka ski jong phi stang da ka ka ba phi sngola ban le ka la ban de ya ka jing pule ka ba tang shi de khot ka la ban de ka jingmane ka la ban de ka jingduai ka ba langkot ka ba kat no minute ro ne le lani lada fi tang shu aingo ya U Blei na ka banta jong ka ski ka ba thamai but ban pan ya ka jing pen shai kumno ban yat lenti ya ka ni ka ski ke ka ba don kam ka long ka jinglong ban yai ne but ka jinglong ban testa kata finang melen ban stang ya ka ski jong pi but U Blei kata ka nanglong ka jinglong jong pi but kumni suki ka long no kata ka tenrai jong ka jim jong pi but pin stang ban kwa ya kata ka por lanu kata ka por kan wan marsin thiah man met phikan mau ya ka por lashai min tep kata bajengan khi phila kan ma phila kwa dik bagata ka por kan poi ba phin yo ban ya slok ba phi yo ban ya kran mat U Blei namar U Blei lalong unong rim jong ka jim jong pi bat kumni ka sngi jong pi baro ka wei kan sekela mat kumni
kan pengkela ya ka jim jung phi baro si jingim ladangi phai nang ka kitab sngi kalau nong ka balai ka ong kumni kalong na ke jing sngei jong Blei ba om shem la bam du yangi naba ke jing sngei jong u kim du kilong ki bathamai man ka step naba ka bakrao ka jingiane jome man la ka step kalong ka jingstang ka bathamai kalat ka bathamai ban mat ya ka jing sngei jong Blei ya ka jinglong ba shisha jong u bat ya ka jingi jong u haba phi stang ya ka sngi jong phi bat u phi bu ya de ban yo ya baro ka ba udan nak banta jong phi hakata ka sngi ka jingi jong u ka jing ai e jong u bat ka jing start jong u kilong ki bathamai man la ka step ki ap ya phi ban pli ki hakaba ngan pengkot ya kan ke jinghikai jong kam takasngi tungan e no ep tungan ep ya ka wei ka jing prakhat ba phin puson ki step jong phi ki long ka step jong phi ka long ka step ka batan bor ki bo ya ka taka jing stang nakamta ka sngi but nakamta jong ka jing im jong phi paro ka wei but haba phi jet but haba phi jet ban stang ya ka sngi jong phi bat U Blei phi jet ban stang ya ka sngi jong phi da ka jing suk ka jing thmu but ka jing ya de ka ba kham jeliu bat uta uba I ya phi kham bon sha ban ya ka ba phila ban motor kum ta ngan ong phi la shaiman step enda phila khi na jing thiah jong phi shim ya ka por phi kinget sanga but ban duai ban khot ya U Blei ha ka sngi jong phi kala ban long tang ka kam ka ba kong san tam ka ba phile ba ro shisngi lada ka ni ka khubor jangam tanga sing ka ai man sem ni phi nga kwa ep ba nga kwa ep ba phin bu ya ka we ka challenge ha ka jim jum la shaiman step ha shwa ba phin le ya ka no ki kam ki jong phi shim ya ka por phi tang san minute ban stang ya ka sngi jong phi bat U Blei phin yo I kumno ki ta ka jingkala haga jimut ka jing prakhat jong phi ya ka jinglong jong phi but ya ka sngi jong phi baro gowe but kumni ka jing im jong phi kan kala nga sngaw nat e ban yo sngaw ya ka jimut ya ka jing ai jimut na phi tho ya ka jimut jong phi but sa thep ya ki hapo jong ka comment section ka badan hapo jong ka ne ka video kumno phin stang ya ka sngi jong phi but U Blei but kumno kala khata ya ka jim jong phi pechwa ya ka ne video practice at least tang shitayo ya ka ne ke ek ka banga de pani thoi phi dua ya Blei at least tang san minute ha ki sngi but ki ki jinjubab le ne ki ki jingpang kala ka ba phio ha ka ji im jong phi sa tho eka hapo jong ka comment section wanam klet ba ka jing tho jong phi ka jing comment ki jong phi kan long ka Jingmyntoi na ka banta jong ki ba pule ya ka comments wanam klet ban nyon ya important ban like ya ka ne ka video but ban share de ka shakiwe but la da fitang wan ha ka sen ka ban kong wanam klet ban on ya notification subscribe khanang ba phin yo khanang ba phin om do ya ke jinghikai ki ba ai man sim ki ba ngan sa ai shu ipi hagesngi ki ban sawan sakan mau ban page saya ke wepat ki video ki ba napo jong ka channel hakaba ngingam jeliu kumno bangin nget kumno bangin pen scam ya kata ka jingede jongi hampat U Blei par kumno ban pun ku bor ya ka jim jong phi ka ba man lagasngi ngan perkut ya ka jingkren jonga ngan pule ya ka we ka khot na ka ten jong Blei na ka jinwai sam jong David ka ba shispa sapulai ka khot ka ba phra ka ong kumni to sngaw yang ya ka ta jingle is an age jong me men step na ba hame nga shanya pentip yang ya ke lenti ka ba ngan ya na ba nga kentiu yala ka mensim jonga shame shikanten bat ngan penkut no ya kan ke jingkren jonga kai nyin yo ladangin it ya ka por step jongi sha U Blei ka banangkong nyin yo ya ka jing im ka badap da ka jing I jong U Blei ka ba ar ka jing ya nanti jong u ka ba kalem kot
to blei ungkur khu ya ke jing ngap jong phi ya ke khubor jong ha ke sngi ngin second do pi ha ga pat ki video tat hadu ko por nakmata ka borom jong blei tungin onglang amen.